Ka Dorbar Shnong Mawryngkneng ka la pynpaw ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingkren jong u Bah Heavingstone Kharpran uba long u MLA jong ka thaiñ, ha kaba u la ong ba dei ban buh noh da ki check gate ha surok highways kiba don ha ka shnong Mawryngkneng. Haba kren sha ki nongthoh khubor mynta ka sngi, u Sordar jong ka shnong Bah Peter J Lawai u la ong ba ka jingpyrshah jong ka shnong ka dei katkum ka rai jong ka Dorbar Shnong. Bad katba la da buh ïa ka check gate kam don jingmut shuh ban don ïa ka police station lane ka thanat kaba don ha katei ka jaka. Shuh shuh u la ong ruh ba kane ka thanat pulit nalor ba ka duna pulit lypa, ka jingbuh sa ïa kane ka check gate kan la wanrah shuh shuh ïa ka jingeh ïa kane ka thanat. Na ka liang ka Dorbar Shnong ka kyntu ïa ki bor bahalor jong ka thanat pulit ba kim dei ban buh satia ïa ka check gate, hynrei ban dei ban pynjur ïa ka jingïaid ki para ha man ki ïew, ki dong ki shnong bad kumjuh ki lynti shnong khnang ban wanrah ïa ka jingshngaiñ bad kino kino ruh ban lait na ki kam sniew. Shuh shuh u la ong lada ki bor pulit kim sngap ïa ka jingdawa jong ka shnong, kin sngewthuh noh ka jingtreilang bad ki bor pulit. Press conference na ka liang ka Dorbar Shnong Mawryngkneng, ka ba hapoh ka East Khasi Hills District. Te rukom sa pdiang sngewbha ïa ki press media ba la ka por, ba la ka por ba la ka. Te ka jingthmu ka jong ngi ba wan sha ka press conference ha ka sngi mynta ka long hadien ki social media, ki organize ba G7. Ha kaba nongmihkhmat jong u burom jong ngi ba MLA Bah H S Kharpran. Te i kyrshan ïa ka jingthmu ban buh ïa ka check post jong ki police hapoh ka National Highway ba hapoh shnong Mawryngkneng, kumjuh haduh ki mynta sha highway baroh sha ka rud Puso. Te kawei ka liang jong ngi ha kane ka por ngi wan ka long ban pynpaw ba ngim sngewbha. Kaei kaba na ka liang nongmihkhmat jong ngi i dawa ba ïa mut ban buh kane ka check post hapoh ki highway kiba hapoh ka area jong ka Mawryngkneng. Ka daw ka long ba i ba ka jingdon jong kane ka check post hapoh ki highway ka wanrah ïa kane ka jingkut kaba bun ha ka leit ka wan jong ki paidbah. Khamtam ka jingbheng kali, khamtam ka buh ka leit ka wan jong ki paidbah ka lah ban jia lem accident namar ka tip highway ka dei ka jingbun ki trok kiba ïeng ban check kali, ban peit kali. Te kane ka wanrah ka jingeh bha ki paidbah ba leit ka wan jong ka shnong kumjuh ruh jong ki briew ba leit ka wan, khamtam ka dei ka National Highway, ka dei ka Transit Road. Te ngi i ba kane ka la buh jingeh ka por sha ka por ba ki nongshong shnong ki jingud sha ngi ki nongïalam shnong ba da long kaba lah ngi dei ban weng noh ïa kane. Hynrei ha ki por ba mynshuwa ngi la ju ïakren ka por sha ka por. Hynrei ha kato ka por kumba na ka liang ka police department ki ai daw ba ngi don ïa ka check post, ka check point ba ngi check ïa ki illegal coal transport ba ki ïaid hapoh ka highway. Te na ka liang SP ki ong ba ngim hap buh ïa kata. Te hadien ba ngi la ïakren na ka liang jong ka shnong ïa u officer in charge ka police station ba ngi wan ngi noh ïa kane ka check post, ban pynmih ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Te na kata ka daw na ka liang ka police station ka la wan ba kato. Te hynrei mynta ba ngi kwah ba kan don biang ïa kane ka check post, ka bynta lei ngi pyrshah jur. Ba ngi kyrpad ïa MLA ba in ym leh ïa kane ka kam, namar kane ka la pyrshah ïa ka rai jong ka Dorbar Shnong Mawryngkneng. Haba don kane ka check post, namar ka Mawryngkneng Police Station ka manpower jong ka ka duna, tang ba kan ai ka service ïa ki paidbah. Te lada don sa ka check post, ka mut ki police kiba dei ban ai ka service ïa ki paidbah, kiba donkam ki jingïarap emergency, ban control ka law and order, ban peit ki public ha ki shnong ki thaw, ka mut ba bun ki la bun kam hapoh ka check post. Te kane ka mut ba ngi i ba ka wanrah ka jingkor kaba bun ïa ka jingtreikam hapoh shnong hapoh thaw, ha kaba kim lah shuh ban ai ka service kaba bha shispah shispah ïa ki paidbah ha shnong. Kata kawei. Te kaba ar ka long ba ngi i ba lyngba ka jingdon jong kane ka check post, ngi i ba ki police kim don por shuh ban leit patrolling ha ki highway, kum ong mynne, ha ki ïew ki hat, ha ki shnong ki thaw. Ngi i ba ka jingjur ki kam tuh masi, tuh sniang ha ki shnong ki thaw. Nangta ki kali kiba ïeng harud jong ki National Highway ki shah kynthei, nangta ki driver ki shah shor, bad kumta ki shah pynmynsaw bad kumta bapher bapher. Te kane dei kawei kaba ngi kwah ba don ka check post. Ngi kwah ba ki police kiba don hangtei kin ïaid patrolling kaba jur noh ha ki shnong ki thaw, ha ki ïew ki hat. Nangta ba kin don kumta bapher bapher ba kin ai ka service kaba kloi ïa ki paidbah. Nangta sa kawei ka bynta kaba lai, haba don ki jingjia, kino kino ki jingkulmar hapoh shnong hapoh thaw, kino ki case bapher bapher. Ka lah ban long ha ki drug cases, ka lah ban long ha kiba pynthut ïa ka shong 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 sah, kumta bapher bapher. Te lada ngi pyntip sha ki police, lehse ka distance kaba tang 40 meter, ne 100 meter, ka mut ba por shiteng kynta, shiteng kynta ba kin respond. Te ngi kylli kaei kata, ong ba ym don briew. Shaei kita ki briew ki don ha check post. Te kane ka mut kata long ha ka don, ka mut kata ka check post, ne kata ka police station kaba don hangtei, ka long ba kan serve ka check post, ne kan serve ka paidbah. Lehse ki paidbah, nongshong shnong ki por mynshuwa, ki lam ki briew mynshuwa hapoh Mawryngkneng. Ki leit ban kyrpad ïa ka sorkar ban wanrah ha ki por ka Mawryngkneng Police Outpost, ka long ba ki donkam kumta ban ai jingshna jingïada ïa ki paidbah shnong shnong. Te kam dei ba kumba kin don ïa ka check post. Kata dei kawei. Te lada ngi donkam ban don check post, ba to ïa u don police station. Kata dei kawei. Te ngi ong ngin check ïa kita ki briew kiba rung nabar. Haba ngi don ïa ka infiltration, haba shara ngi don ïa kita ki, te ka dei ka kam jong ngi. Te ki sngew ki don ka threat na ka jingma, ba kem ki don ki briew kiba suba sniew. Lehse ki lah ban shipoi ban buh ïa ki barricade, kino kino ki checking point jong ki ha kum kita ki por. Kata dei kawei. Kata dei kawei ngi pyrshah ha kane ka jingdon ka check post. Te ha kane ka bynta ngi select ïa ki kynduh ïa ki DGP na ka liang jong ka shnong. Ba ngi don ka bynta ba ngin pynsngew sha ki ban pyrshah ïa ka check post. Te lada ka police department, lada ka home department, lane nongmihkhmat jong ka shnong, ngi ban sngewthuh na ka liang jong ka shnong ba ngin boycott ka jingkyrmen ka police department hapoh ka Mawlai police station. Kata dei kawei ka rai kaba ngi la shim. Te sa kawei kaba ngi kwah ban ban ka long ba ka Mawlai police station, kaba long haduh mynta hadien ka man kawei ka duna baroh. Kaei kaba sngewbha ban ai jingmut ha kane ka por ïa ka police department, lehse i DGP ka long ba ngi donkam shuh shuh ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka manpower hapoh ka Mawlai police station. Ba ngi ba kumta phi ka jingsniew hapoh ki thaiñ kyntang ka jingchalai jong ki drugs. Ba long haduh mynta. Te kaei ba ngi kwah, lada ka sorkar, lada ka home department ka kwah shisha ban rat nyngkong ïa ka jingsniew. Te ngi sngewbha ban ai jingmut, ban propose ka government, ka home department, ba kan buh noh ïa uwei u officer on special duty bad ki staff jong u, ban deal tip tang ïa ka NDPS case. Kumno u juh u officer mynta criminal case ruh, civil case ruh, drug case ruh. Te kumno ngi lah ban tackle kita ki issue? Kumno ngi lah ban contain drugs? Phi khubor ka por ka por, ka area Mawlai ka dei ka national highway, ka briew kiba wan nabar, kiba die drug, kiba die drug, kiba bun, kiba wan nabar, jam burom shnong ka thaw, ki khynnah ka shnong kata ki ong drugs. Namar ngi i ba kam shym la don kata ka lad ka lynti napoh ka Mawlai police station ba ka government kan buh kyrpang ïa ki officer, ryngkat ki staff jong ka kiba long tip ban concentrate tang ïa drugs. Te kata ka dei ba sngewbha ban ai jingmut ha kane ka por mynta. Ba na ka liang ka home department kan buh kyrpang uwei u officer ba long beit ban special duty, ban staff jong u ba long thik tang ban tackle ïa ka NDPS case. Kata dei kawei kaba ngi kwah, ngin ai jingmut ha jaka ban buh check post. Kaba ar kaba ngi kwah ka long ba ki dei ban enhance shuh shuh ïa ka financial assistance ki VDP. Ngi i lyngba ki lad ki khubor ba ka government ka ong ba ban rat nyngkong jingsniew, te donkam ban pynkhlaiñ ïa ki VDP man la ki shnong. Hynrei kumno ngin phah ïa u briew ba un leit rep, leit biang khlem ai ïa u ka tiar ban rep. Te kumjuh ruh kumno mynta ngin ong ba kata ka VDP ka treikam ha ki shnong ki thaw, kim don ki lad jingïarap. Te kaei ka lad ka lynti? Te ngi kwah ba ka government, lyngba ka home department, ba ka dei ban enhance ïa kata ka financial assistance ïa ki VDP, khnang ba ki VDP ki lah ban treikam, namar ka VDP ki dei kawei ka bor ba hapoh shnong ka thaw ban rat nyngkong ïa ka jingsniew. Te kata ka dei kawei ka bynta kaba ngi kwah ban ong ha kane ka por. Te shuh shuh ki case kiba ïadei bad ki kynthei. Lehse ba bun ki issue phi i ba ki kynthei, kynthei ngi lap ki don kiba leh ki kam ba long illegal hapoh shnong ki thaw. Ka lah ban long ha ka jingdie kiad, ka lah ban long ha ka jing drugs, ka lah ban long ha ki kam tuh, ka lah ban long kam thied. Te kumba long mynta hapoh Mawlai police station ka manpower ha kynthei ka duna palat. Don ai constable mong mei alone. Te haba don ka kam kaba ka shnong ki tyngkhuh, ne ki NGO ki tyngkhuh hapoh ki masalan, ngi sngewthuh u shynrang um lah ban kem kynthei, um lah ban talasi kynthei. Te teng teng katba ngin ap, te man ki women police na shalor ka mut, ka pynslem ka case, ka pyntlot ki jingtreikam, teng teng ba bun ki shynrang ki shah pait case ka la. Te na kata ka daw ngi i ba donkam ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka women police cell hapoh ka Mawlai police station, khnang ba ngin lah shuh shuh ban treikam shuh shuh lada ngi tyngkhuh ïa kane ka kam ba dei kynthei. Kata ka dei kaba ngi sngewbha ban ai jingmut ha kane ka por ha jaka jong ka check post ban don kita ki bynta hapoh ka Mawlai police station. Nangta ngi i kum haduh hapoh Block Junction, naduh ka por COVID ka don kito ka no entry, phi ruh phi sakhi trai, haba phi leit shapoh Mawlynneng shapoh Jowai. Te ba long ba mynta haduh mynta kito ka jong ka no entry ki dang pynneh sah. Te mynta ïa u ban shna ïa ka highway ban leit ka kali hynrei ngi buh ka no entry. Te ngi kwah ba ïa kato mano dei ban weng noh ïa kato no entry. Bad ngi sngew ba kato ka long kam shngaiñ ïa ka leit ka wan jong ka, ka lah ban jia accident ba kam don footpath. Ngi kwah ba na ka liang ka home department kan buh ïa traffic 24 hours, u dei ban peit ïa kato, ban control ka speed limit jong ka kali ban lait jia jong ka. Kata dei kumne. Bad kumjuh ruh lyngba kane ka khubor ngi kwah ba ngi kyntu ïa i DGP, ka home department, ban pynbthah ïa ki police, ban conduct ïa patrolling national highway ha ki shnong ki thaw, ha ki ïew ki hat. Ha man la ki lad ki khynnah skul ki don ban cross ki kali, ka mut dei ban pynbiang ruh khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan, ba kin peit ïa ki parking, ki jingïeng pathar jong kali ha ki surok, ban pynpeit ïa ki parking bad ki bynta bapher bapher. Te ym ban don ïa ka check post, ban don ka check post hangne ngi hap ban shai, lada ka donkam ka check post mynta ïa u ban don ïa ka police station. Bad nangno ngin, nangno u police ïa u ban shong ha ka check post. U dei na Mawlynneng police station, dei phi ong rah ïa u police. Kata ka shai ha ka check post. Kata ka dei ka khubor kaba ngi sngewbha ban ong ha kane ka jingïaid mynta. Khublei shibun.